habangi iya kimran baki lamwer baki pet lamwer baki klumar shane shatai bat teng shaka jaka kaba kimdai ban emru ki em ke ai gabawan haga jingmut ka jongpi bat ngatharai babonru na pedang jongpi playat tebhi ya kata kumta hakane ka video lai bakini ki dokha ki badai kimran ki ba em haum tek kita kimrat kiwan banwan tuit badwan kiu syaka teka ris yap kabadai hapo kitan jaka ris yap hi bat hakabai dai bagane ka jingjia ki breu nakalang sodong jaka perthai kilakam bakane ka jingjia kajia hapo kari Pakistan Henry andala le benia lawat jing tebha lasyam bakane ka jingjia kamdai hapo kari Pakistan bat yamanta ki breu nakalang sodong jaka perthai Jemla syuban sngotu ba kane ke jingjia balai kali jia kumne batwat ki dok haru ki badai ban em hapo ka wa hapo ki he kumno tek kila ban wan jingi sha ka thai ka risia shushuru ka ba kham pen lingo shushu kalong ba lada ki dok ha kia don ki ba baklaya lenti kendiat ki dai ban baklaya lenti henry kumno ha kane ke jingjia layo I sendan ba ki dok ha nakawa baro kilaya milot batwan kiu syaka teka risyap bat par daka jubor bat par doyap bat kiu syaka teka risyap bat kumta halor kene ke jingjia ki pai ba nakalang sudong cakap pertai kila ong bet bat kila kambet ba kini ki egi baro ki jingjia ki jia kapen I ba ki sign jongka jingjia snail kan len shop ya kene ke pertai ke jongi tena kalian copi ki pai ba Pios ngau kumno halor kane ke jingjia saya komen hima piki pai ba hapo jong kane ke video